Kajing kawe jong kalama WPP ha ka sauterik. Kadai ka dak kasin jong kajing pen kan mau ya kajing syak kena baki nong song snong jong kame kalaya kidai ki baklet big. Henry menta ka kenti kila le pat ya ke ka badon kam. Pat kin nom klet syu ya kane kajing jia ka ba menta ha ka ba ka WPP kala job kala tam da kilak ya kiwe pat ki parti kane kadai kajing syai bat kajing tip jong upat ba hi baro bat kajing scam ru ban long ha ka ban yatali para kasi bat ngakwa ban ong hang ni ba kane kadai kajing start jong upat ba ha ka ban jit ya kinong mi khman baro si kata ha kisnem ki balalej no ngidon ha padang kajing skutu bakla lan ha padang kajing bombiang ha ka ba nginpet ya kinong mi khman la ki badai lem ki bi ya ka jaj ban riu bun sin hi bang iju ngop ha kajing sya pan bej ha ka bor jong ka pisa Henry menta ngiyo i ba upat ba ula start hadu kata ba semla sya pan bej hano ru Henry kadai da ka mon subha bat klem don kano ka bor jong ka pisa Henry da ka jing i da ka jing sotu bat ka ba kham tam ngakwa ban ong ba ublei ula ngap ya ka jing duai jong ki bobun balang ha ka ba ki bobun balang ki ju duai ha ka ba kila ban jit da ka hok ya kinong mi khman bat ni kermen ru banang ni sakman kan long ka ba yaj ba jai ranti bat kan yai ne ru kam sim jong ki pat ba hi bro ba kin yai ne ha kan ki jing syai bat ni kermen ru banang ni sakman ki pat ba kin yai ne ha ka ju konong rim namar kan ni kadang dai tang ka jing sedang bat ka seng WPP kala ban le sen ya ki ki jing ton kam jong pat ba hadin jong ka election MDC lembat ka election MLA hakisnem ki banwan ti parlok baro ngej da ka jing tuai jong pi hakisnem ki banwan ru kan long hi kaju bat nginla ban penjob don burom ya ka seng Voice of the People Party ka badai ka sur jong upat ba kublai sibun kublai si jarngu ya ka jing long bastat jong pi upat ba Thank you.